Don ki para bangeit jong ngi kiba la wan naduh Bangladesh, kiba la wan ban ïalam ïa i khun jong ki, ban duwai kyrpang namar ba im tip briew shu tieng beit mynta la shi taïew naduh Bangladesh ki wan ki don hangne mynta. Bad ki kwah ban tyrwa ïa i khun sha U Trai. Phi ruh kane ka por tyrwa ïa i khun jong phi sha U Trai. Ki janmiet nga dap da ka jingsngewkmen ruh ban pdiang burom ïa ki paralok jong ngi kiba wan na Bangladesh. So I welcome a big group from Bangladesh. Come here. Come here, all of you. You can come in front of the Lord and I'll pray for your child. Pray for your child and for all of you also. Come, come. Come here in front of Jesus. All of you, come. Come. Ngi thap kti na ka bynta jong ki naduh Bangladesh, ki la wan ban pynjah. Te wan nong ïa phi shini, nga duwai shuwa kine, namar ba ki hap leit noh kham kloi ruh mo. Te phi long Katholik ne? Long Katholik. Ba long Katholik. Ba long, te biang, biang. Phai sha Jisu shitom mo. Phai sha Jisu ta. Pang kumno ne? U don ka jingthait khlieh kaba nyngkong. Te nangta mynmiet u ju thiah u tieng. Te ka jar u ju bah. Ka kti jong u ruh ka long ka ri. Ka ri. Ki mrad, ki mreng. Praise the Lord, mata jong u. Phi dei ba ha ïing jong ne, khlum, baroh. Oh, ta. Arngut, arngut ta. Friends mo, ta, praise the Lord, mata jong u. Ngin duwai kyrpang ïa kine namar ki wan naduh na jngai. Kyrpang khamtam na ka bynta u mih khun. Ta kyrteng wei me? Wei? Cristiano. Ong la. Trai Jisu, ba da ka sakramen bakhuid tam jong ka duwai, ha kane ka por to khmih isynei, khmih isynei ïa i mei. Dei ri me? Khun jong u mei, okay. Te khmih isynei kine ki hynmen ki para kiba ha ïing ba sem, ki well wishers kiba wan lang ha kane ka por. Ngi duwai ko Trai Kynrad khmat jong me na ka bynta u Kristiano uba donkam ïa ka bor pynkhiah jong me. Kane ka khlieh jong u ka khriat bha ha kane ka por, katba nga bat ïa kane ka khlieh ka jong u ka rhem bha. Trai Jisu, ai ba kane ka jingrhem jong kane ka khlieh ka jong u kan phet bad kan mih noh shisyndon, ha kaba ngan sa tah da ka umphniang kyrkhu ïa u bad ïa ka met ka jong u. A Blei Trai Kynrad, kumba iwei na kine ki mei khynnah jong u, ki nana jong u i ong ba u ïohi ki mrad ki mreng bad um ju ïohthiah mynmiet, ai ba lada don kano kano ka lynkhooh ka bakhuh kaba une u khun jong ngi u ïoh mad, kata ruh kan phet lut noh baroh. Namar ba ki khun jong ngi, haba ki kyndit, haba ki ïohi rngai, ïohi kynsha, haba leit sum, haba leit sait, haba ïaid, haba ïeng, wat la ki long ki khyllung, ki kyndit, ki rah ka rngiew ka rngot jong ki, bad kumta ka lynkhooh bakhuh ka ngat ha ka longbriew ka manbriew. Te ha kane ka por, Trai Jisu, ai ba une u khun jong ngi un ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah kaba ma u donkam da shisha. Ka jingisynei jong ngi kan hiar ha u, namar me ong shah ki khyllung ki khynnah kin wan sha nga. To shim ïa u Kristiano ko Trai, ha kane ka khyllipmat, ha kane ka dak ka diengphna, kaba nga shon shap ïa ka met ka jong u, khamtam ïa ka khlieh ka jong u. Ai ba ka jingisynei jong ngi Trai kan hiar halor jong u ha kane ka khyllipmat. Bad ha ka kyrteng kaba don bor jong U Blei Kpa, kyrteng ba don bor jong U Jisu ba don ha ka Eukharist bakhuid, ha ka kyrteng jong U Mynsiem Bakhuid. Phet ka bor jong ki jingbam, phet ban mih noh shisyndon na u Kristiano. Ai ba kine ki kti jong u kin ym khih shuh baroh ar tylli, ha ka kyrteng ba don bor U Jisu. Ai ba ka met jong u, ki kti ki kjat jong u kin ym khih khuslai shuh. Ai ba ka jingisynei jong U Trai kan hiar halor jong u, bad ba un ym ïohi shuh kita ki rngai kynsha. Ai ba ka bor jong ki nongbishni ki nongbihun, ka bor jong ka leh, ka bor jong u bymman, ka bor jong ki nongleh sniew leh smek, ka bor jong ka shuar ka tarong, sawit sagai, ka lum ka liwat, ka dkhein ka ryngkaw, ka basa ka phan, ka kyrpad, ka ngait ka thlen, ka lynkhooh ka bakhuh, ka suid um ka suid wah, ka suid tynjang baroh khoit, bad kano kano ka bor jingdum. Phet ban mih noh shisyndon. Jisu ka don. Na une u khun jong ngi, da kane ka umsiar ka umrupa bakhuid bakyntang ka balang, nga kyrkhu kyrdoh ïa u Cristiano na khlieh ha kjat. Jingisynei jong me Trai kan ïaid halor jong u. Ban ai btang ma me hi men ai ïa u ka jingkoit jingkhiah kaba u donkam ha ka met bad ha ka mynsiem. Ngi pan ïa kane ha ka kyrteng badonbor jong me Trai Jisu, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Da kane ka umphniang bakhuid jong ka balang, nga pynshlei ïa u Cristiano kane ka por, un dei phai sha ïing ba koit ba khiah. Nga pynshlei ïa ki kti ki jong u ha kaba un lait noh na kata ka jingring ka jingtan kaba don ha ki kti ki jong u da kane ka dak ka diengphna. Ngi ïa duwai lang. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me kumba long ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingkhang jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka long na kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Trai Jisu, kyrkhu ïa une u khun jong ngi da ka bor Blei jong me, ba un phai suk sha la ka ïing ka sem, sha ka shnong ka thaw, ha ka kyrteng u Kpa, Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Ha ïing pynta umphniang man ka sngi. Pyndik um kyrkhu, sara um kyrkhu, to ma. Sara to pyndik. Nai sngi duwai novena ha ïing ma. Duwai novena sa shah ma. Ngi thap kti na ka bynta jong ki.